hanga ulai kaborbangan jengskem Henry buồn xin nga jukalon pan nga larem hapdeng jinglong batlon yang nga ju ino lambat u Jisu ya jingdom ngan job baroh jinget ngin pen klan tang ha u Jisu kabor bapa kangen shem tang ha u kloi ra ha bang ikre ban hap no dei tang hu Jisu kabor ngin sayo tulong ki basta pansumar lalenti pangin pensgo payutray halaki si nangyay duwai hau bangin yai long jing shai ban hapdeng jing dum tang shao trai ngin pai jing yet ngin pen klan tang ha u Jisu kabor bapa kangen shem tang ha u kloi ra ha bang ikre ban hap no dei tang hu Jisu jing ngin ngin pen klan tang ha u Jisu kabor bapa kangen shem tang ha u kloi ra ha bang ikre ban hap no dei tang hu Jisu kabor ngin sayo kloi ra ha bang ikre ban hap no dei tang hu Jisu kabor ngin sayo sa shisien pat nagaliang jongi go Good News TV ngi ai ngo U Blei wala don rin kat bat ngi ha ka jingat denti jongi lengma jong nu Snem wala late no wala ino shadin jongi bat mentang ila jam show nu Snem over Thymmai Snem arajar arpulai nagaliang joga Good News TV ngi wan ra ka jing ai khublei yapi baroh ki ba pet ya ka ni ka program ka jongi bat ngi ai khublei yapi ha ka kerteng ka jong nong pen im jongi Jesus Christ ni shemru ya ka ni ka kabu ban ai khublei Snem Thymmai ka ba suk ka ba kmen na ka benta jong pi bat na ka benta jong ki yeng ki sem ka jong pi ka benta na ka ktien ka jong Blei ka bangadon ya ka ban ya sam hapdeng jong pi ha ka ni ka jan mit ka long ya ka bangila ban shem na ka kitab ka jong Mikah ka linnong ka ba nyo ka dekhat ka ba nyo ka kitab ka jong Mikah ka linnong ka ba nyo ka dekhat ka ba nyo ki Ka Ktien ki ba ong kum ni nga tingan kmi yaw try
ngan ap khmi yo blei ka jing pin im jonga u blei jonga un ngap yanga haka King James version ka ong ye kini ki Ktien. Therefore I will look unto the Lord, I will wait for the God of my salvation, my God will hear me. Lingba kini ki Ktien ki jong u Mikah nga kwa ban bo hapdeng jongi hagani ka janmit ya ki lightly ki aka ki bang yoi lingba jong kini ka khot lasi ka bangila ban ong bakidai ki lightly ki resolution yangi habangi ngi jam shagani ka Snem ka Thymmai ngila ban ong ki 3 New Year's resolution but hagani ka janmit ngakwa manipet ya kini ki lightly kita ki New Year's resolution lani ki jingkutjingmut Snem Thymmai ki jonga bat ki jong pi kiba umai ka uhikayangi habangi ngi jam shagani ka Snem ka Thymmai kabaning kong kabang yo iling ba jong kini ka khot kadai ka jingkutjingmut jong ka jinget resolution of faith ka jingkutjingmut jong ka jinget kani ka khot ka ong ngan khmi lani I will look to the Lord kata kani banlong ka jingkutjingmut jongi habangi ngila jam shakani ka Snem ka Thymmai I bakan long kat bakalong I kan ja kat bakaja ngan yai khmi tang shau trai kata kani ka jingkutjingmut jong ka jinget umai ka wong ngan khmi yau trai lani ngan ap khmi U Blei ki par banget bait ki parlok ki bapet ya kani ka program ka jongi habangi ngi jam shagani ka Snem ka Thymmai ka Snem araja arfulai ai ngin jam ringkat bat kani ka jingkutjingmut jong ka jinget da ka bangin ong ngan khmi I will look to the Lord kata kani banong ka jingkutjingmut ka jonga bat ka jong pi kani ka Ktien khmi hang ne ha ka Septuagint lapenan kam da ka Ktien Greek apparentes kabamut to look away from all else lani ban paino na ki aka lani banum khmi shu ya ki aka kabamut bangim dei ban pai lani ban pet shiki aka ke badan saudong jongi khnang bangila ban pelet jingmut tang ha ka wei ke aka bat tang ha ka wei lani bangin pelet jingmut tang ha ka wei ka bynta lani tang ha ka wei ke aka kata kalong ka jingmut jong ni ka Ktien apprentice baki aka ke badan saudong jongi kim dei ban long shu ka jing pinwit yangi khnang bangila ban khmi bat ban pelet jingmut tang ha ka wei ke aka yakani ka Ktien Greek la shim na ka jingmut ka jong ukna ubadangrit ubaja lenti uja lenti haga jaka ka babun brio ubakmi shaka man ban ubakmi shaka diang ban pet ya laga jong ka khmi ubahap deng jong tau pat ba ubapun upet shani bat shatai ban uyat na ka jing bamtip baudon hapleng jong ka jingma Henry kan bau dang khmi shani bat shatai kensan wayo sngau ya ka surga jong ka khmi jong u ka bawat yo bat ka perta ya ka kerteng jong u bat utang shio i ya ka khmi u pet bet thik tang ya ka klem da yo isu manu badan saudong jong u ulam mare bet bet shaka khmi bat ula pet bat pelet jingmut tang shaka khmi kita ki briu ki badan saudong jong u kimla ban pinwit yo namar ula shuk mi bet thik shaka khmi ban ban poi shaka shadem jongka namar utip bahangta ka don ka jingsngan but yakini ka Ktien apprentice yakabala shim hangni la shim nakini ka jingmut niru bon sin haga jingat lenti jongi haga ni ka perthei hapleng shi bon ki jing pinwet ngi phai shaka diang but ngi phai shaka mon but ngim tip bangidan hapleng jongi jingma but ngim tip ru baki jingma kidan saudong ya ka jing im jonga jong pi henry to ai habangila rung shaka ni ka Snem ka Thymmai ngin rung da ka bangin yai khmi tang show Blei baki ki badan saudong jonga jong pi kinom la ban pen wit yangi ya ka bangi khmi show Blei ya ka bangi pen let jingmut hau Blei
Ki ke baja saudong jongi. Kim dei shu ban pin wit yang aba dia pi nakabangi kmi show blei. Namar dei tang hang ta. Habangi don ban U Blei. Ban habangi kmi show dei hang ta bakadon ke jing shngan haga jingim. Ke search engine kiong ke proses kumba shispa sanpo million ki jingwat haga shisngi. But bun sin ki brio kilap kmi lenti ban yo ya ke jubab na kini ki search engine. But ka way na kita ki search engine ka ba kampau ka Google search engine. But bun sin ki brio kilap kmi lenti ban yo ya ke jubab na kini ki search engine. Kalak ban long bang yit ya ke jubab ya ki jingkeli ki bedai bat ka jingim shimet ki belong personal. Kalak ban long bang yit ya ki jingkeli jong ki jubab ki belong professional. Haka bedai bat ki jingpuli ki jongi lani bat ki kam ki jingtre ki jongi. Teng ni wat ya ke jubab na kini ki search engine ya ki jingkeli ki belong professional. Henry ka ba snow si ha kini ki sngi ka long. Babun sien ngiyit ya ke jubab wat ya ke jingkeli ke belong spiritual ke ba kenjaman siem. Ngiyit ya ke jubab na kini ki search engine. Ngiap kmi lenti ban yo ya ke jubab na ki. Bat bamaki kan ay ya ke jubab. Henry kum ki bangay. To ay bangin yay kmi tang show blay na kabanta ki jubab. Hakaway pakaway ka jingye ka bangingimat ha ka jingim ka jongi. Kum belong umay ka. Tip siya noon pai. Namarkat siya mo pai, uyo tangi kijing sniw suda. Sngow dan siyo kajubab, ya kita kijingkeli, haga jingim ka jongu. Henry ya kabukut uang, ngan kmi siyaw try. Lani ngan kmi yaw try. Lalafi puli ya kaniga kitab ka jongu Mikah. Pinsa sngow to, ya kijingye kibaw Mikah uladay banyat lingba. Pinsa sngow to ya kapor hagabaw Mikah wim. Pinsa sngow to ya kijinga shem ya kijinga kendo kibaw Mikah ula ya kendo haga jinga lenti haga jingim ka jongu. Snap ka kitab ka jongu Mikah haga linong ka baar kaya to yangi bakadon ka jing kinyat ben ya kibriyo kibaduk. Nang ta haga kitab ka jongu Mikah haga linong ka balay kaya to bakadon ka jing le runar jong kinong sinshar haga ta kapor. Haga kitab ka jong Mikah kaya thu yang i haga lenong ka banyaw kaya thu yang i bakadon ka jing sniw haga longbriw haga manbriw. Kat hadu bau Mikah wong haga niga lenong ka banyaw jong ka kitab ka jong Mikah haga dekot ka basan uong bangim day wat bansyanya yalawlok. Lani yalawlok ru ngim day syuk bansyanya. Hadu kata ka jing sniw ka badon haga dekapor ka jong Mikah. Kat hadu bawang bawat yu parlok ru ngim dei syuk bansyanya. Namar bagi jing sniw kila jelai hadu kata-kata. Henry hapdeng jong kita ke jinglong. Hapdeng jong ke jing sniw hake imlang hake salang. Hapdeng ke jing sniw jong ke longbriw ke manbriw. Hapdeng ke jing sniw jong ke sensyar ke kadar. Penban Mikah udon ke jinget. Bat ke jinget ke jong ukalong bau kmi tang show blay. Compare ke baja saudong jongu. Compare ke badan saudong jongu. Henry ke jingkutjingmut jongu kalong. Bahap deng jong kita ki jingja ke baja saudong wangan kmi yaw try. Bat kata ke jinget ke jongu. Kata ke jingkutjingmut ke jongu. Ki para banget bayit. Ngiru ha bangila jam siya ke Snem ka Thymmai. Ay ba mangiru ngin ya kani ke resolution of faith ke jingkutjingmut jong ke jinget bajakan paja saudong jongi kum ki banget ke jingkmi lenti jongi kan long bitang show blay kala ke jinget ke jong Mikah unget ba kita ke jingja ke baja saudong jongu ke numlak ban penkelon ya ke jinget ke jongu ki para banget ki para mensim ke bepet ya ke program kaniru ke ban long ke jingkutjingmut jong ya bangila jam sya ke Snem ka Thymmai baki ke baja saudong yangi Kim day ban penwit, Kim day ban pentut, ya ke jinget ke jong abat jong piau blay jakat baja, ngata ke kmi tang show blay. Ay ba kata ke day ban long ke resolution ke jong ya ke Snem ka Thymmai. Ay kata ke long ke jingkutjingmut ke jong ya ke Snem ka Thymmai. Ki ke baja saudong jongi. Ay ken jakat ba ki ja. Na mangimtip ke ban ja, ha ke ban wan jong ke jingim ke jongi jakat baja, ngata ngan kmi tang show blay. Ngan kmi tang show blay.
bat kata gadi banlong ke jingkutjingmut ke jongi. U Jeremiah uang. Haga kitab ke jong Jeremiah ke nong ke bak arpu kundai ke dekot ke bak kat ar bat kat lai uang ye gini Ki Ktien. Dia pin kot kerpat yang ha. Bat pin yo lek panduai hanga. Ngaru ngan sya skor ye pi bat pin wat yang ha. Bat pin syem yang ha. Kata ke de jingkular ke jong Blei belarangi wat ye u larangi kmi ye u ngin syem ye ke jubab haga jingim ke jong abat jong pi. Ai bagani ke jingkular ke jong Blei kalong ke bor yang abat ye pi bangiru ngilak ban kut jingmut bangin yai kmi tang syo Blei jagat baja. Ke jingkutjingmut jongi haga ni ke Snem ke Thymmai kalong bangin kmi tang syo Blei. Laya tu yangi syapang usim Jehoshaphat. Haga kitab ka baar ki chronicle ka nong ka baar po ka kot ka baningkong terter. Habala wan ban hiar Thymmai ya u de ki lai kinhun ki nong Moab ki nong Lumsiet ki nong Ammon. Haba tip syo kumno le uang ki kmat jongi ki pai syo Blei. Lara ka don ka bakum ka ta kapor haga jinga lenti jong ka jingem jong a jong pi. How new Snem u Thymmai. Lara ka don ka bakum ka ta kapor ka bangim tip syo syenong indej. Ki jing kat sya bangi pai. Ki jing sniu kat sya bangi pai. Angin kmi tang syo Blei. Angin ong kumong Jehoshaphat ki kmat jongi kin pai syo Blei. Ngin yai kmi tang syo Blei. Jakat baja ngin yai kmi tang syo Blei bat kata gadi banong ke jingkutjingmut jongi haga ni ke Snem ka Thymmai. Kabenta ka baar. Kabang yoi lima jong gani ke dekot. Kabang pensyong nong rim ye gani ke jingiasyllok. Mikah nyaw. Kabenta ka baar kabang yoi kadai ke jingkutjingmut jong ke jingiasyylok. Resolution of patience. Ka jingkutjingmut jong ka jingiasyylok. Kani ka dekot ka ong ngan yai up. I will wait for the God of my salvation. Ngan yai up how Blei. Lara jakat bajaha ka jingim ngan yai up how Blei. Kala banlong ba mentang ila jam sya ka Snem ka Thymmai ka Snem arajar arpulai. Kala banlong bangimpat yo ya ka ka bangipan haga Snem arajar arpuar. Kala ban jabat ka jingim jong pi buat lang ila jam so ni Snem u Thymmai u benai u baningkong jong ni Snem u Thymmai Snem arajar arpulai. Kala banlong ba ya ki ba pipi pan u Snem arajar arpuar pimpat sim la yo mat. Hele wala kat taru yai up how Blei. Yai up how Blei. But ai bakata kadi banlong ke jingkutjingmut jongi. Ke jingkutjingmut jong ke jingiasyylok. A resolution of patience. Layat hu hakawai ke jingkren ke jong Ravi Sakarya. Uyat hu syapang ke testimony jong kawai ke kena kabana ke rirasya. Kebriu ke pamat ika babun ki jinge haga jingim ke jongka. But kat bakarang duai kasngo kumbau Blei ujungai naka, bat kasngo kumbau Blei jubab ye ke jingduwai jongka. Bat hakawai ke mit, hakalai pui terik ke jong benai Disember, haswa bakan jam sya ke Snem ke Thymmai, bat ban kliap no yo Snem uberim. Hakata ke mit, kani ke briu kala duai syu Blei. Bat kani ke samlang berong kala duai syu Blei. Bat kala ong, ka ong kani kani ke mit ka bakaddo ya ka bangan duai. Bat ko ong syusyu ngan duai syu. Na markat pangapaan nga sngo kumangamyo. Bat Ki Ktien ka jongka. Ko ong ya kini Ki Ktien. Today is the last day that these two hands will join together. Kamut kani ka sngi ka bakaddo bakini ki kti ki jongka kini ratlang. Kabamut hakiway pat Ki Ktien bakanom duai syu. Namar ka snow baki eki ka bakapan na ka jingim jongka kamshim la yomat. Bat kumta ka ong bakani ka sngi. Kani ka sngi ka bakaddo ka baki kini kiti kini sanad lang. Today is the last day that these hands will join together. Bat kami ang tara ka cycle ka jongka. Kalit ban commit suicide. Namar bakamla syu ban sya ika jinge. Kiba ka sngow kat bakarang duai kat bakarang pan no Blei ka sngow bakamyo ikiti ki jingduwai ki jingjubab ki jingduwai jongka kala meet ka cycle bat kala let sya ka railway track. Bat laong bahaga ka por ka bakawan ka train. Karu kala penok na ka cycle.
Bat ka jingtu jong ka kalong bakal lek bet siya ka train. Bat baka ka train kan tanra ya ka bat baka nyap hangta ha kita kira railway track. Bat baka la UI baka ka train ka wan karu kala no da ka cycle. Tamba onda kala poi hangta hajan kala bat kata ka train kala yo ban su senrut ya ka. Bat onda bakala kendit benrio. Kasyam bakala dan hospital. Kala keli kumno bakadan kata ka jaka kadang mut bakala yap. Kita ki betrei hang ta hospital kiong pim shimla yap nri pishyap ler. Bat pishyap ler bat piklem yap Henry pila mensau na ki bynta ki jong ki kti ki jong pi. Bat onda kala pet. Kala yo bakala do yakini baroh arteli ki kti ki jong ka. Bat hang ta ka kan mau ya kata ka jingduwai ya ka baka kala duai. Ka baka ong baka ni ka miet ka baka do baka ni ki kti jong ka kini sendat lang. Bat ona kala pek bakala mensau tangi kita ki bynta jo ka kti ka jong ka. Kala kan mau ya kata ka jingduwai. Bat kat bakadang ai ya kata ka testimony ka jong ka. Kalau don ko ka brio ha kata ka jingiaseng ka bala yam bat kala persang ban pen snap ya kata ka brio kiong hot ka testimony jong ka kena kalong sisa ka bakta adu kata-kataan ri balai bafida yam adu kat ne kane. Ong kata ka brio ka ong ngaru ngadon ha kata ka train. Bat ngila yo iya kata ka kena bakawan da ka cycle. Bat mangi baroh ke basyong ha kata ka compartment ngitang syu ingi tip bakamut ban commit suicide. Bat baroh si compartment ngila duai bau Blei Un pelai im ya ka. Bat ko ang naduk kata ka singam jutip syu ya ka balaja. Bat ngayo sngau mentah ni ya ka testimony jong ka kena. Bat ka kena rosha ka ong ha kata ka testimony jong ka. Ban naduk kata ka sngi kalanang kumno ban up U Blei. U Blei utip ban ai ya ka bangingi don kam. Bat ka bau kwa na nga ban na pi kalong tang bangin yaisha. Yaisha, haka timing ka jong U Blei, haka por ka jong U Blei un jubab ya ka ka bangingi pan. U Blei un jubab ya ka ka bangingi pan. Kalapan po ka por ya ka jingim jong ha jong pi ka bangi snow kung bangim yo ya ka bangi pan henry to ai bangin yaisha. Namar bau Blei utip ya ka bahatam na ka bynta jong ha jong pi yaisha. Barkum taha bangin la jam siya gani ka Snem ka Thymmai. Ay bangin jam ringkat bagani ka jingkutjingmut jong ka jingiasyllok. Bawat lang ngam siya malayo amat. Ya ka mga pan na ka Snem arazar puar. Penban na uniw Snem. Habang la jam siya nung Snem ka Thymmai. Nga lang yay up. Namar bau Blei ukwa na nga bat na pi. Bangin don ya ka mensiem jong ka jingiasyllok. Ay baka ni kalong ka jingkutjingmut jong iru abang jam sa kani ka Snem ka Thymmai. Ka jingkutjingmut jong ka jingiasyllok, a resolution of patience. Ka bynta ka balay bat ka bakaddo bat ngan penkut ya kani ka jingiasyllok jong hangni. Ka bynta ka balay ka bangiyoi lingba jong kani ka dekot Mikah kalong ka banyo ka dekot ka banyo. Ka jingkutjingmut ka balay ka bang yoi lima ka nagdukot kalong ka jingkutjingmut jong ka jing snow scam a resolution of confidence. Ka jingkutjingmut jong ka jing snow scam snap ka nagdukot ka banyo ka ong kumni. U Blei jonga un snap yanga. My God will hear me. U Blei jonga un snap yanga. Bat kata ka jing snow scam ka jong Mikah. Habau kmi siya Blei, habau yaisha, hau Blei, udon ka jing snow scam, bau Blei jong un snap yo. Bat kata ka jing snow scam ka jong Mikah, habau up hau Blei, u snow scam, bau Blei un snap yo. Bat kata ka jing kutjingmut, jong ka jing snow scam resolution of confidence. Smong tenat ya ke title kaba umai ka upenan kam hang ni uang U Blei jonga my God. U Blei jonga un ngap yang my God will hear me. But nga smong tenat yang ke title kaba umai ka uang my God U Blei jonga. Kibala nuot ban penan kam ya ke title banong U Blei jonga. Kita ken gidan ke jing snow scam bau tau Blei un snow yaki.
kat nungut na pleng jongi ke benut ban ong U Blei jonga. Kadi ke ke belong very personal. Ban ong U Blei jonga. Skap umai ka wong U Blei jonga. Uladan ke jingadei ke belong personal ban U Blei. Ban namar bau don ke jingadei ke marmet ban U Blei unut ban ong bau ni U Blei U Blei jonga. Larangirung inut ban ong U Blei bau de U Blei jonga lamar bangi don ke jingadei ke bajan bat u de hangta bangin yo ya ke jing snow scam bau ni U Blei un snow yungi. Hatu ngirung idon ne ya ke bakum kata ke jingadei ban U Blei. Ke jingadei ke belong personal ban u. Ke jingadei ke belong marmet ban U Blei. Larangirung idon ya ke bakum kata ke jingadei nginsan yo ya ke jing snow scam bau tau Blei un snow un ngap ya ke jingduwai ke jonga ban jong pi. U Blei jonga un ngap ya nga. But day ka ni gadao bangi don kam ban kmi shu day na gadao bangi don kam ban up yu namar ngi don ke confident ngi don ke jing snow scam bau new Blei un ngap ya nga. Kibriu hi ke badon ke jing snow scam bau Blei un ngap un sha skor ya ki ai penlut por hakaban ya kren hakaban ya slok ba Blei le mag jingduwai namar kitip bau Blei yo snow. Wala kataga bakipan kalak banlong bakimpat yo. Henry namar baki don ke jing snow scam bau Blei usngap ya ki ai penut por ha ke jingduwai. Ki ai penut por ban ya slok ba Blei. Ki ai penut por ban don ke por ban ya slok ba Blei le mag jingduwai. Ki parlok ba yet. Larangirung idan ke jing snow scam bau ni Blei usngap yangi. Larangirung idan ke jing snow scam bau ni Blei un sha skor yangi. Ngirung ini elek ban penut por ban ya selok badu lingba jong ke jingduwai namang ngidon ke jing snow scam bawa langin pat yo ya kata kami pan ngidon ke jing snow scam bau Blei usngap ya ni hatu kipar banget bayet ngidon mo ya ke bakum kata ke jing snow scam habang iyat juga ni ke Snem ke Thymmai ngi snow scam bawat langin pat yo ya ke kami pan ngi snow scam bau Blei tu usngap ya nga usngap ke jingduwai jonga angin rung siya kani ka Snem ka Thymmai. Bara pangila rung siya kani ka Snem ka Thymmai. Bat lang don sibon kisngi ka bagi di banyak di mawin Snem. Ngin yat na kataga jing snow scam bau Blei usngap ya nga. Bat lara pi snow to bau Blei usngap ya pi yale ban penut por ha ka jingduwai. Yale ban penut por ban ya keren batu. Yale ban penut por ya ka ban pai siya ban ya duwai ban ya selok ban uli baga jingduwai. Namar pitip bau Blei usngap ya pi. U James Hudson Taylor. U nong seng ya kata ke Inland China Mission. U ong ya kini ki Ktien. U ong the sun has never risen upon China without finding me in prayers. Kasngi kampat shimlami hari China. Klem dalap ya nga hagi jingduwai. James Hudson Taylor namar uday ubriu uba snow thu bau Blei usngap ya u day na takadaw upunut por banya selok ba Blei lingba jong jingduwai. Kadon kuwi ke jingja how Snem kat praspa sanpau kajhat kabalit na England to China kalran na pleng kaduriaw hakapakal air kamdon shu banbe Bagi kata ke liang banong lani kata ke kenja liang ke he kalak ban yat ban poi sya kapang ke bedai. Hagi tu ki por ya kita ki liang ki he la jupen yat de kal air. But hagi di ke Snem kat praspa sau po haba kata ke liang ke yat ni England ban le China kada na pedeng jong ke duriau ban haga bakal air kamdan ban be sya kata ke jaka ka baki ki di ban poi lani sya ke direction ka baki di ban le. But kita ki badan hakita ke liang kila no men Syiem namar bakamdan kal air ka ban be bat ban penpoi ya ka sya ka pang ka badai kila du jingkren men ru bakila ban poi sya ka jaka ka bagi tmu ban le u captain bat ki nongbot ki chong u kila persang lut ya la kilat kilanti baroh kat bakila ban penpoi ya kata ka liang sya ka jaka ka badai sya ka pang ka badai hendak ki jing persang joki ki long let noi we sam lao badan hangta ulapet yo tu captain bat ki nongbut jong ke bala persang bat kila persang lut la ki jong ki bor ki but ki jong ki la ki jong ki lat ki lenti ki jong ki kat ka ba ki la ban ben poi ya ka sya kata ke direction ka badai henry ki long le noi
Bat utau samlah bula yo iya ki. Ula pet bat ula leit ban ong bat uang ye gini ki Kentien. Sya ngangan bu kum bakalong uang kum ni. Uang we are 4 Christians young men in this ship. We will pray to our God for the wind to blow in the right direction. Our God will not let us down. You don't have to worry. Uang ni don hang ni hagani galing mangi sawat kisamla Kristan. Ngin show blei jongi. Bau blei un pa ya kal air bakan be sya kapang kabadai. U blei jongi unum pele ran bu kho yangi wat num kuslai. Utau kapten jong kita ke ling ula yok mensim da ke jingkren jong tau samla bar kita ki samla kita penlong jong ke jingduwai. Bar kat mak kilang penlong ya ke jingduwai ke air ke sedang ban be. Bar kita ke ling ke sedang ban yad sya kapang kabadai. Baroh hang ta ke le lingo. Henry utau samla ubaga kerteng jong u kalong James Hudson Taylor shimla lingo namarutip kumnu ban shania U Blei udon gajing snow scambo Blei Un snap yo udon gajing snow scambo Blei Un snap yo but day na daw shimla lingo utip bo Blei Un pen poi bet yo cha China namar ulayo snow ya gajing khot ga jong U Blei bo late long missionary sha kari China udon gajing snow scam bo Blei Un snap yo ki paralok ba iet hapdeng jong ke duriau ba jong ke jing im ka bangi di banyak ding ba ni don ne em ke jing snow scam bau Blei Un snap yangi balarang ni don ke jing snow scam bau ni Blei Un snap yangi ai bangi nei pelut por ha ke jing duai banyak selok baru banyak keren baru lingba jong ke jing duai U Blei Un kyrkhu yang ba dia pi lima gani kyrkhu bor ai kanong ka bor yang nga ba ya pi habang ngil jam siya kanong ka Snem ka Thymmai ai kanong ka kubor kanong ka bor yang nga ba ya pi ba habang ngil jam ba habang ngil yat yang kanong ka Snem ka Thymmai ba habang ngilang yat ling ba yang kanong sngi ka barang sa jong ni Snem ngin yat da kini kilai tali ka jingkutjingmut da ka bangi kutjingmut bangin don ka jinget bangin ai kimi tang U Blei ngin kutjingmut bat ngin don ya ka jingkutjingmut jong ka jingiasyah bangin yai up how new Blei but ngin don ru ke jingkutjingmut jong ke jing snow scam bangin tip bau new Blei un ngap yang nga ba dia pi U Blei Un kyrkhu yang ilim bagari ke khubor but nga kwa bantuai kyrpang na ke benta jong pi ke pet ye ke program ke jongi la bandon na preng jong pi ke bila ya yu nu Snem arajar arpuar bila ya lima ke jinge bila ya lima ke jingele ha ke jingat denti ke jingem jong pi la bandong bandon na preng jong pi ke pet ye ke program how Snem arajar arpuar pim shim na yo mal ye ke ke pi pi pan Bat pijam siya ka Snem arajar arpulai hapdeng jong ke jing artatien ke babun nga kwa banduai kyrpang na ke benta jong pi bau Blei Un pen scam ya ke jinget jong pi bau Blei Un don kat bat pi ba pilak ban yo ya ke men siem jong ke jingaisha ba pin snow scam ru bau Blei u bangi syakri unum penek ranya pi bat un don kat bat pi bat un snap ya ke jingduwai ya ke jingun ya ke jingkot kerpat ke jong pi ngan duai kyrpang na ke benta jong pi ki ba pet ya ke ni ke program la benda na preng jong pi benda preng ke jingpang ke jing shitong la benda na preng jong pi ke benda preng ke jing jong ke jingem ngan duai kyrpang na ke benta jong pi ngai bau ni U Blei u bangi duai u Blei u bangi syakri ba u bangi duai ha ke ni ke por un snap ba un charge ko lagi ngini pendem ha U Blei ke jingduai U Blei buk pa jong yu ba benen ke jingo ke buram bat ke jingero long ya ke kerteng ke bakut ke badan bor ke jong mi naman malong U Blei jong yu bam ju ino badu bi don kat bat ngi mela don kat bat ngi hu Snem arajan arpu ara pling ki jinge ke bon ki bangile ya ding ba ngidon ke jinge ke scam ba men don kat bat ngi hu Snem mo bat mai u bangi ngile ya men ta kat tok anisngi bat ngidam don si bon ki sngi ke bangi de ban ya di bangi don ke jinge ba me men ya lambet yangi lingba jong kini ki senjam ke bagi ngin shim haga jing im jongi ke baman laga sngi ngadwai kyrpang go try be it na kita ke pek yang ke program ke jongi la bandon na preng jongki ke bandon na preng ke jing not men sim ke bandon na preng ke jing artatien ke bon na marki don si bon ke ker saudong yaki ke pen wit yaki go try be it na ke kmi shame ya rap yaki haga ne ke jan mit ko ken rat be it ha preng jogi jinge a preng jogi jingele a preng jogi jing not men sim ke baki mat na ke jing im jongki na marke ke baki lapan na Snem arajar arpuar kim pan shim yo pediang go ken rat
rat be ya rap yaki bagin yo ya gaman sim jong jing ai sha but ya gaman sim jong jing snow scam ba me snap yaki me snow yaki but bakila ban yai kmi tang shame ko kan rat be trying a book ti kyrpang nagam lagi parliament sim ki ba kodor ki ba pet ya ga program jong i hagan ga jan me ki ba na playing jingpang jing shitom ki ba na playing jingale eki yeng sem ki ba na playing jing pat yeng pat sem ko try ki ba na playing jing ba bon ki jing aga jing lenti ga jing em jong ki try gin ga jing ang nur ba hagan ga snem ga ba Thymmai kan mat ki kama jong me kan mat ko try be ya ki ke ba me le pla ga yeng ga sem ga jing em ga jong ki try ya rap ki ai ki ga jing snow scam ba me long U Blei was snap yaki ba no yo snow yaki mana ba ki ot mana ba ki yam mana ba ki khot kyrpat ga kerteng ga jong me me long U Blei we yo snow na ga benta jong ki long ring kat bat ki ha ga no ga jing sham ga jing kendu ki jong ki kan mau kyrpang ya ga good news tv ha ga jing bersang jong ka ban shakri me bat ban ya lop ya ga gospel ga jing pen em ga jong me nang ai penan kam ya ga ni ga channel ko kan rat be ba ka long ka jingkhu na ga ki men sim ki ba kodor try ki ba don kam ya ga jing rap ga jong me try ni ai ngo ya me ha ga ni ka po na mangi tip amalong U Blei was ngap U Blei was snow U Blei was sha score ki jingduwai ye ki got kyrpat ga jong i ba ka ba why not to I do ba ga jing ai ga jong Jesus Christ bu try ga jing ai ba ga jong U Blei bu pa la ba ga jing asyllok ga tiam ga punjai bor ga jong men sim ba khu ki ni ki lai ga jingkhu na we Blei to ai bi ki no ban shong sa shong ring kat lem bat ni we pi we bat ki to baroh ki ba pet ga ni ga program ga jong i ha ga jan me ki nei long lem bat ki ru ru khu ki ba dem ki ba mani ki ba shakri me ga ni ga ri ba ga leng satlak jong ni ga pertai na ru minta hasri ki arta ba ki ba bam jukut ru amen